Gospel Lukas, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 27. Ki ktien kiba ong kumne. Te hadien kine kiei kiei ruh u la leit noh, bad u la ïohi ïa u nongkhrong uba kyrteng u Lebi, ba u da shong ha ïing khrong, bad u la ong ha u, to bud ïa nga. Wei, ar, lai, saw. Tang saw tylli ki ktien u Jisu u ong, to bud ïa nga. Te haba la ïehnoh ïa kiei kiei baroh, u la ïeng joit bad u la bud ïa u. Te haba u la ïehnoh ïa kiei kiei baroh, u la ïeng joit. Ïehnoh, u la ïeng joit bad u la bud ïa u. Ba u Lebi u la thaw ka jingkhawai kaba khraw. Ka dei juh hi uba ïehnoh ïa kiei kiei baroh ba thaw jingkhawai kaba khraw. Ba thaw ka jingkhawai kaba khraw ïa u ha la ïing, ïa u ka mut ïa u Jisu. Te u la don u paidbah ba bun na ki nongkhrong bad na kiwei pat kiba shong bam ryngkat bad ki. Te ki Pharisi bad ki nongthoh jong ki, ki la kren khñium ïa ki synran jong u, ki da ong, balei ba phi ïa bam ïa dih ryngkat bad ki nongkhrong bad ki nongpop? Balei ba phi ïa bam ïa dih ryngkat bad ki nongkhrong bad ki nongpop? Te u Jisu u la ïathuh, u la ong ha ki, kine ki ktien u Jisu u ong ha ki, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah. Sngap. Kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kiba pang. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Ngan ong ba sa shisien ïa ki ktien ba u Jisu u jubab, kiba khiah kim donkam ïa u nongpynkhiah, hynrei kiba pang kein. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa kiba pop sha ka jingkylla kaba mut. Sha ka jingkylla kaba mut. Kine ki ktien kiba u Jisu u la jubab. A phi kynhun ba rit, wat ïa khuslai. Phi ïaseng ar ne lai ngut ruh kyrteng ka jong nga, ngan ïa ryngkat bad phi hangta. Ngi sngewsarong bha, ngi sngewshngaiñ bha, ngi sngewskhem bha. Ngi don ar ne lai ngut ruh ba ngi ïaseng kyrteng U Trai, hangta ngan ryngkat bad phi. Te kine ki ktien kiba u Jisu u la jubab. Ktien ba u Jisu u la jubab ha kawei ka por mynba u la leit kiew sha ka ïing khrong. U ïohi u khrong ba kyrteng u Lebi u shong ka ïing khrong, u khrong surok, ba bat ka bul, une u dei u nongkhrong khajna, ba bat ka pla pisa. Ki la ong u tax collector, nongbat ka pla pisa. U ïeng ha ka ïing khrong, u shong ha ïing khrong. U shong ha ka kyrdan kaba heh bha. Ym dei kyrdan mala mala, ka kyrdan kaba biang. Ba bat ïa ka pla pisa. Ba bat ïa ka pla pisa. U ïeng joit na ka jaka shong. Bad u bud u Jisu. U ïeng joit na ka jaka shong. Bad u bud u Jisu. Ka phang pdeng jong nga kane ka por ka long ba U Trai u donkam ïa phi. U Trai u donkam ïa phi. The Lord wants you, needs you. U Trai u donkam ïa phi. Kata ka dei ka topic jong nga. Ka nohphai sngi ba mynta. Ha ka por ba jia ka thma ba ar ha ri Amerika. Ngi sngewthuh ba kren shaphang ka ri Amerika, balei? Namar ka dei ka ri kaba pawnam ha ka pyrthei mo, ri Amerika. Balei kren shaphang New Zealand, balei kren shaphang ka England, kren shaphang kiwei kiwei ruh. Ngi shim beit tang ka kyrteng Amerika, Amerika. Ba bun ka samla ki kwah leit Amerika. Mo? Ba bun ka samla ki kwah leit Amerika. Lehse kine ki sngi ba la bun eh, kine ki media, ba ka kham duna ki kwah leit Amerika la i, ba ki media ba. Ha? Te ha ka por thma ba ar, ka ri Amerika, ha ka jingïaleh thma bad kiwei ki ri ha ka pyrthei. Kaba nang mih ki sngi ki taïew ki bnai, ki shipai ki nang duna, nang duna. Ki nang hiar, ki nang hiar, ki nang khlad, ki ruh ki don, kiba la ïap ha ka thma. Bad u rangbah ka kynhun shipai u la shim ïa kawei ka rai ban ong ba ngi donkam ïa ki shipai, namar ngi la duna, duna ki shipai. Kumta une u rangbah shipai u la pynkhreh ïa ki poster kiba heh, ba heh, kiba shai. U la sieh ïa kine ki poster ha man la ki lad, ki dong, ki ïew ki hat, ba ki samla jong ka ri kin ïohi ïa ki poster kiba la wah, ba la thoh kumne: The country needs you. Ka ri ka donkam ïa phi. Ka ri ka donkam ïa phi. Ha kine ki sngi hapoh ka jylla jong ngi, kiba ong ngan ïap namar ka ri, ngan aiti namar ka ri, ngin pynneh pynsah ïa ka ri jong ngi, katba ki dieng sawdong, ki dieng pom lut na ri jong ngi, shalan da kita kiba ong ba ïeit ri shabar. Te une u rangbah shipai u la khreh ïa ka poster kiba bun, la wah ha ki lad ki lynti kiba biang na dong sha dong. Bad ki jingthoh kiba ong, ka ri ka donkam ïa phi. Uwei u samla uba kyrteng u Sam. Une u samla u dei u nongïalehkai sport uba pawnam jong ka ri Amerika. Une ha kawei ka janmiet hadien ba u la dep ïalehkai, ki la met, la sum la sleh, la phong ki jaiñ kiba biang, bun leit kai sha restaurant ban bam janmiet bad la ka sam. Katba u dang ïaid ha kata ka lynti, u la ïohi kynsan kynsan ïa ka jingthoh kynroh kaba ong, ka ri ka donkam ïa phi. Kata ka jingthoh ha kynroh kaba ong, ka ri ka donkam ïa phi, ka la long ka khubor kaba shimet ïa u, ka la ktik ïa u. Bad um shong suk shuh, um sngewsuk shuh ban hun tang kata ka jingïohi ba ka ri ka donkam ïa phi. U ong ïa la i synñiaw, u ong, ki dang leit ma phi mynta ka sngi bad ki paralok, map ïa nga, ngan leit phai noh sha ïing. Balei kumta, kynsan kynsan? U ong, nga donkam kyrkieh ban leit phai sha ïing. U khlem ithuh ïa i, ïa ka jingthoh, u kwah ban leit phai sha ïing. Leit sha ïing, u peit ha ka ïit khmih ba heh, u peit ïa lade ha ka ïit, hangno ka jingduna, u peit ïa ka met ka phad. Ynda u la peit ïa ka met ka phad, la thep, dang step u la mih na ïing ban leit thep kam shipai. U leit kynduh ïa u rangbah shipai ban thep kyrteng, kumba thep kyrteng ki samla ha kine ki sngi da ki hajar hangtei Mawïong. Nga mih 500 mynstep na ïing, sahkut block ha Mawïong. Ka daw ka long ba ki samla jong ka ri ki apply kam shipai, kam pulit. Te une u samla ruh u la khie dang step, la sum la sleh, pynbiang ki kot ki sla na dong sha dong, bad u la leit ban thep kyrteng ha kata ka kam shipai. Namar ka kyntien kaba ong, the country needs you. Ka ri ka donkam ïa phi. U la leit kynduh ïa u rangbah shipai. U rangbah shipai u ong, me donkam aïu? Phi kylli kumno kumta? Haba phi buh ka jingthoh ba ong ka ri ka donkam ïa phi, nga hangne, phah ïa nga na ka bynta ka ri. Nga hangne, phah ïa nga ban ïaleh na ka bynta ka ri. Te une u rangbah shipai u la sngew shitrhem, u la sngew pher ïa ka jubab jong u samla, ba u ong, wan lashai bad join noh ïa ka kam. Wan lashai bad join noh ïa ka kam. Une u juh u rangbah, une u juh u rangbah shipai u ïeng hapdeng jong nga bad jong phi kine ki sngi. Une u juh u rangbah shipai uba la leit thep ïa ka kyrteng, dei une u rangbah shipai uba la ai ïa ka khubor kaba biang na ka bynta kiwei ruh ki samla ha ka ri ka jong u, kiban long kita ki nongïasnoh kti lang, ki nongai buit ai bor lang na ka bynta ban join ha ka kam shipai. U dei u juh une u samla uba la ïeng na ka bynta ka ri Amerika. Hynrei uba kham khraw, uba kham khraw ban ïa u Bah Sam, uba kham jrong, uba kham khlaiñ, uba kham don bor shuh shuh ban ïa u Bah Sam, u don hangne. La wan 2000 snem mynshuwa, u la ïaleh bun ki thma. U donkam ïa ki nongtrei, ïa ki shipai ha ka lyngkha ka jong u ban ïaleh ïa ka thma kaba kynja mynsiem. Une u rangbah shipai uba khraw tam, U la buh ïa ka program ka jong u. Bad ha kane ka program ka jong u, u donkam ïa ki samla kynthei, samla shynrang, ïa ki longkmie, ki longkpa, ki ban join ha ka mission ka jong u. Ba un ïoh ki nongtrei ha ka kam ka jong u, khnang ba ka hima ka jong u, ka jingtrei ha ka lyngkha ka jong u kan roi. U la leit sha ki lyngkha rep jong ki briew. U la ïakynduh ïa ki nongtrei office. U la ïakynduh ïa ki nongtong dohkha. U la ïakynduh ïa ki nongbylla, ïa ki jait pa ki jait ki briew, naduh ki nongrep, nongbylla, kiba stad, u la leit ban ïakynduh. Uta u dei u Jisu Khrist. Nongtong dohkha ha Galilea. Ïa ki me la pynlong 12 ki apostol. Moses uba thlun ruh ïa u me la khot. Noah ba la tymmen ruh ïa u me la khot. Ym don bar, ym don jingkut, ym don jingeh ei ei ruh em, ym don pud ei ei ruh em ïa kaba yn trei ha ka lyngkha ka jong U Blei. Ym don rta, ym don kano kano ka jingkhang ne ka jingteh ïa nga ïa phi ban trei ha ka lyngkha ka jong une u rangbah shipai. Une u rangbah shipai ba la wan 2000 snem mynshuwa, dei u juh u la leit sha ka ïing nongkhrong. Ha kaba u nongkhrong u shong, u ong, ale, bud ïa nga. U la leit sha ka jaka shong jong kiba bun ki briew, kiba bat ïa ki kyrdan kiba pher bapher, kiba bat ïa ki kam bapher bapher. U la khot ïa ki da ka sur kaba jan. U la khot ïa ki ban join sha ka hima ka jong u. Ha kata ka por ba u Jisu u leit ban khot ïa u Lebi u nongkhrong khajna, u Lebi u shong ha ka kyrdan kaba biang. Namar ba ka sorkar Rom kaba synshar ha kata ka por ka la buh ïa ka khajna kaba eh, ka khajna kaba kham khia, ka bai musur, hap siew tax. Bad ha kata ka por ki Jiw kim sngewtynnat ïa ka sorkar Rom. Bad lada uno uno ruh u para shnong para thaw uba trei hapoh ka sorkar Rom, um long eh uba sngewtynnat ban ïaleit ïawan bad ki. Bad kine ki Jiw, kine ki rangbah, ki ñiewbeiñ, ki ñiewpoh ïa u Matthias, ïa u Lebi. Ki ñiew ba u dei u nongbamsap, corrupted person. Ki ñiew ba u dei u nongshukor, u nongshet kylla ïa ka jaitbynriew. Mo, kumba ong mano re, ngan ym pan map namar ngam ju shet kylla ïa ka jaitbynriew. Mo, ka jingïeit ri mo, ba don ha ka dohnud ka jong u. Ba don ha ka ktien. Bad une u Lebi, haba u ïaid lynti, haba u peit ïa la ki jong ki paralok shnong parathaw, u ïaid da ka khmat kaba dem. Balei? Ba kat shaba phai, kat shaba ïasuk ki shkor, ïohsngew tang ka jingbeiñ bad ka jingkhoh. Ki ong beit ba u dei nongbamsap, ba u dei nongshet kylla. Haba pule ïa u nongdkhot, kito ki Pharisi ki ong kumno? Balei phi ïa bam ïa dih bad ki nongkhrong bad ki nongpop, ki pynrem syndon? La ïa ki jingthoh, ki pynrem. Phi ïa bam ïa dih ki nongkhrong. Hynrei u Jisu um peit ïa kaba nabar. Hynrei u Jisu u ïohi ïa ka dohnud ka jong u Lebi. Wat la ki briew ki beiñ ïa u, wat la um don jaka ha kita kiba u dei ban don, wat la um don ka kyrdan kaba biang bad ki, u shah beiñ shah khoh. Hynrei u Jisu u ong, ale bud ïa nga. U Jisu u ïohi ka dohnud ka jong u. Bunsien ngi ki briew ngi peit tang kiba shabar. Hynrei u Jisu u ïohi ïa kaei kaei kaba khraw tam ha ka dohnud ka jong u Lebi, kaba don ha ka dohnud ka jong u. U Jisu u ïohi ïa kaba kordor tam kaba don ha ka dohnud ka jong u Jisu, ka dohnud jong u Lebi, ban long u shakri ha ka hima ka jong u. U Jisu u dei u rangbah shipai. U kwah keiñ ïa phi ruh ban long u khlur ha ka pansngiat jong u. Ban long u khlur ha ka pansngiat ka jong u. U la leit sha ki raieh raidam, u la leit sha ki jaka kiba sah shrah, U leh ïa ki jaka kiba eh, kiba khim, kiba kyllaiñ. Namar u donkam ïa nga ïa phi ban long ki khlur. U kwah ïa nga ïa phi ban long ki khlur ha ka pansngiat ka jong u. Ka dang jura bishar wai, ha ka pansngiat jong phi don ne em ki khlur shai? Ynda ngan poi ha ka ri babha. U kwah ïa phi. Kam dei kaba khraw tam. Your money is not a great thing. Ka pisa jong phi kam dei kaba khraw tam. Ka kyrdan jong phi kam dei kaba khraw tam. Ha? Ka kyrteng jong phi kam dei kaba khraw tam. Hynrei kaba khraw tam ka dei kane, kaba U Jisu un thoh ïa ka kyrteng ka jong phi ha ka kitab jong ka jingim. Ba un buh ïa phi kum iwei i mawlynnai ha ka pansngiat ka jong u. U kwah ïa ka kyrteng ka jong phi ban thoh ha ka kitab jong ka jingim. U kwah ba ma nga ma phi ngin long ki mawkyrdoh ki mawlynnai ha ka pansngiat jong u. Na kata ka daw u la wan sha kane ka pyrthei. U la shah kyrpang, u la shah kyrkhoh, u la shah ñiew, u la shah pynthiew, u la tur ïa ki leh dam. Ïohi na ki bneng ïa kiba duk, ïa kiba rangli, ïa ki juki, u la shah kyntoit beiñ, kiba shah ñiew beiñ, u la shah, ki bym don ka jaka hangno hangno ruh em, ki bym dei ki jongno jongno ruh em, kiba shah kyntoit beiñ, u ïohi na ki bneng. Na kata ka daw u wan hiar sha U Trai, u kwah ïa phi, u kwah ïa ki ban long ki pansngiat, ki mawlynnai ha ka pansngiat ka jong u. Ka jingkmen kaba khraw tam ka long haba u ïohi ïa ngi ba ngi long ki mawlynnai ha ka pansngiat ka jong u. Ka jingkmen kaba khraw tam ka long ha ka dohnud ka jong U Trai jong ngi ka long. Ïoh Lukas 14:7. Kata ka jingkmen jong u. Ha kaba ngi wallam ïa ki mynsiem ba kordor ha ki hima ban long ki mawlynnai ha ka pansngiat ka jong u. Ba ngi pynkha ha ka, ki mawlynnai ha ka pansngiat ka jong u. Ka jingkmen kaba khraw tam ka jong U Trai Jisu ka long ba ngin ap shuh shuh ki mawlynnai ha ka pansngiat ka jong u. Ka pansngiat ïa u kata kaba khlem mawlynnai. Ka pansngiat ïa u kata kaba khlem mawkordor. Kam dei ka pansngiat. Hynrei ka pansngiat kaba kordor, kaba itynnad, kaba shongkun, ka dei kaba dap da ki mawlynnai. Ka jingkmen jong kiba dang ïa dep ïathoh shongkurim. Kaei ka jingkmen hadien la ïa dep ïathoh shongkurim? Ka jingkmen kaba khraw tam ka long ba ngan ïoh khun kynthei khun shynrang. Ba ngan ïoh khun kynthei bad khun shynrang. Kata ka dei ka first desire. Ka jingangnud, ka jingsliang, ka jingthrang jong kiba la dep ïathoh shongkurim ka dei ban ïoh khun kynthei bad khun shynrang. Kata ka dei ka jingkmen ka jong ngi ki briew ha kane ka pyrthei. Te U Jisu u kwah ïa phi ruh ban wallam ïa kiwei sha ka hima ka jong u. U Trai u donkam ïa phi ban wallam ïa kiwei sha ka hima ka jong u. Ngam tip ha kano ka rukom phin wallam ïa kiwei sha ka hima ka jong u. Nga kynmaw ïa ka Amway Company mynshuwa. Kumno ba tip ka Amway Company? Kylleng kylleng mo. Ka Amway ka la ïaid na kawei ïing kawei ïing, kawei shnong kawei shnong. Ki pynbieit da kumne da kumtai, pynbang da kumne da kumtai. Bun ki briew ka thak pisa ba ka la join ïa ka company, Bah A, Bah B, Bah C, kumta ter ter. Don ki company wan Shillong mynshuwa, nga la ong paralok jong nga, wat leit. Nga la ong te wat leit. Em, ki wanrah na carpet, ki siang na carpet saw, u wan na Delhi. Ki siang na carpet ba saw te hapoh Shillong Laitumkhrah. Bad na shi kdiang shi kamon ki buh security ba ïaid uta u manager wan na Delhi. Ha? Da ki syntiew ki skud la welcome ïa u. Tang hapoh katto katne bnai ki jaitbynriew ki nong Meghalaya jong ngi, khamtam Shillong City, la shah khlong lut pisa baroh. La shah khlong lut ki pisa baroh. La shah rah lut sha Delhi bad sha kiwei ki jaka. Nga la kynduh ïa u, nga ong ïa phi, nga la ong em, wat join. No pain, no gain. Khlem trei shitom, khlem jaw la ka sep, ngin ym ïoh la ka bam de leh. Nga ngeit ïa kata ka nongrim ba khlem trei shitom, Khlem ïoh la ka bam. Ne paralok jong nga, i Bah Pli, khlem nud shuh ban mih shabar. Lai bnai shong khop hi. Phet rit shuh ki jaka. Namar da ki lak. Da ki lak ka pisa i la lum na ki bahaïing ki basem, na ki lok ki jor, ban leit thep ha tu company. Thep 1 lak, ïoh 2 lak. Thep 10 lak, phin ïoh 15 lak. Ani kata ka jingpynbang ka jingpynbeit. Bun ki briew ki leh snoh kti bad kata ka company. Ngi pat ngim long kumta. Ngi pat ngi ai da ka ktien kaba U Blei u la hikai ngi, U Trai Jisu u la hikai ngi. Ki ktien jali jaum jong ngi, ngin khring ïa ki briew sha ka hima ka jong U Blei. Ym sha ka jingjot ba kin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Phi khring ïa ki briew, phi lute ïa ka spah jong ki, pynbieit ïa ki, nga ong. Phi lute ïa ki, bad haba khuid phi long ka jingtim na ka bynta jong ki. Phi long ka jingtim na ka bynta jong ki. Hynrei ngi ngim leh kumta da lem em. Hynrei U Trai Jisu u la hikai ngi ba da ki ktien jali jaum khring ïa ki briew. Lyngba ka lifestyle jong phi, lyngba ki ktien phi kren, lyngba ka jingim jong phi, phin khring ïa ki briew sha ka hima jong U Jisu. U kwah ïa ngi, u kwah ïa phi ban long ki nongkhring sha ka hima ka jong u. Ka jingthrang kaba nyngkong tam jong u Khristan ba la kha na ka um bad U Mynsiem Bakhuid ka long ban jop ïa ki mynsiem sha ka hima ka jong U Blei. Haba ngi kynduh i Bah Robin sha Nongpoh, ka rukom ïalap jong ngi teng teng nga la sngew kham eh ban ïadon ryngkat bad i, hynrei pleng ka dei kajuh kaba nga kren ba nga mynshuwa. Ba nga donkam beit ban pynbor, ban pynngop ïa ine i briew, ïa ine i kynum, ïa ine i hep, ine i kong, ban pynbaptis, ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Katno phi tip kata ka jingkmen jong ngi mynshuwa ban wan ka jingïaseng dong, ban wan ka jingïaseng Ri Bhoi District. Ma dei ngi ba sdang mynta ban don jingïaseng samla, jingïaseng Ri Bhoi District. Ngi pynbeit, ngi pyntik ki samla ban don jingïaseng samla, ban don jingïaseng Ri Bhoi District. I pa i ong ïa nga, me wan shano kata? I pa jong ju kylli ïa nga. Me trei aïu, me leh aïu, i pa ju kylli ïa nga. Tang shu i pa ka mut ïa man aku ïa. Balei? Ba khlem leit ïaseng. Tang shu i pa, i pa jing ju ïaseng, tang pa jing ju ïaseng. Mo i pa jing. Tang ba ïa i khun pa. Tang shu poi Sunday da wan khnang te. Da ja khnang hi ruh. Jan miet Sunday pa don hi. Te mut lada ym leit ïaseng, ngin ym wan ïing nang kloi. Ngin shong tu trai sohbel, trai kait, ha trai sohpieng. Ngan kiew ha trai sohpieng. Balei? Ba nga khlem wan jingïaseng. Haduh katta i pa i ai ïing tlam ai ngi. I kong i khlem tip leit shakhmat, ki wan jingïaseng. Heh, tymmen da. I shim da u tyllai i teh ha trai dieng sohpyrïam baroh shimet. I shim da u tyllai i teh ha trai dieng sohpyrïam baroh shimet. Te i mei pat la plie la ka khun mo i sngewpang nud ïong. I jngoh ka jingkhangit. Shu me, ïong i pa. Ka khun ba ka mih ka doh ka snam jong nga. Kumno ngan shu ih shapoh, sha byrnda baroh shimet. Ih ka bat sang tu kan sngewthuh. Balei kam leit jingïaseng? Te ïong pat, me pat ïa lade jingïaseng me leit ki khun. Oh, kumta ka jingïania hapdeng i mei bad i pa mo. Hynrei nga sngewthuh ba i pa i leh pat ïa kaba dei. I leh ïa kaba dei. Mo, i kwah ïa ngi ba ngi leit sha bneng. Ngi sngewthuh kumta hadien. Im ju kylli ïa i ruh, i ong ba, me wan jingïaseng mynne. Te ngam ju kham pep jingïaseng pat te. Tang kata sngi pep jingïaseng leit khlong, leit beh rysang sha khlaw. Leit kloh thliew rysang, ting don khna lei don u pseng don em tip. Phrung kane kti shapoh. Ban ïoh rysang. Beit ïoh rysang ngi. Beit sha khlaw. Te i pa i ong, i kong, nang leit shakhmat. Wat mlien shuh, wat pep jingïaseng. Ïong nga teh snoh tyllai masi ïong. Te i kong tu sngi smat jingïaseng ba. I kong jong nga, i kong Wet, kong Trit, la khlad, kong Trit. Ki dei ki lai ngut ki samla Ri Bhoi mynshuwa, ba ïa rwai jingïaseng dong. Tip tem kumno guitar tip, kynruh ïa ki, ki kyndong ruh, tang ki tip ruh ki rwai la ka rwai. Mo, tem. Nga dei ba duh bru hi, ba nyngkong ba tem mynshuwa, te na pum mun ei te. Nga liar bang, mo. Ba wei ni ki nongtem mynshuwa ba smat ban tem. Ba ïalam ngi khmat khmat. Te ki samla, ki longkmie, ki longkpa, ka jingthrang, ka jingshitrhem ka jong uwei pa uwei ba la kha u Mynsiem Bakhuid ka long ban jop ïa ki mynsiem nyngkong sha ka hima ka jong U Blei. Nga shongkai bad uwei sister. Ha? Uwei sister ba dei jait beh, skur nga. Hynmen jong ngi pule pastor, ïa leit pule sister. Ha kajuh ka ïing, uwei leit Katolik, uwei leit Presbyterian. Ha kajuh ka ïing. Te nga aw biang. Te nga ong, kumno sister, oh, sister. Kane phi ka long kumno phi pynbor bha ïa te ban leit ban klik balei. Phi tip ka long kumno. Lada ngi lah ban khring ïa ki, ka jingkyrsiew jong ka long ka dei. Wah. Ngi lah ban khring. Ong ka dei, ngi leh mynta. Te nga ong mai ta ruh. Te phi ruh khring, ngi ruh khring. Kaba lah ban khring sha ka hima jong U Blei. Tang dei tu long baroh ka ngi khring ta ruh. Dei tu long baroh. Ha? Ngi khring ïa ki sha ka hima ka jong U Blei. Ka jingthrang. Haba don jingïaseng dong ka mut ngi leit tang step. Leit thoh sla. Leit thoh sla, thoh ding ïap, nangta ngi leit tong doh na pung ruh. Ban ai bam para bangeit. Ka jingkmen ban wan sa miet ki briew ha ïing. Ani ka jingkmen. Ani ngam don ka ktien ïathuh. Ani wan na nongwar Mawleng. Ani ïa leit jingïaseng sha Bhoi te ei. Sha Bhoi te leit jingïaseng ani ka jingsnat ani ka bam ka dei jingphuh te ei sha Bhoi. Ong ba ka jong nga. Ïa leit jingïaseng sha Bhoi. Te ngi pynkhreh, ngi khohreh, ngi bun kam, ngi shitrhem. Ngi shitrhem. Ban long jingïaseng ïing lei lei te mai kyrpad. Mas Baptist nga. Khot jingïaseng ïing, 1984 Baptist nga. Tarik kynmaw shuh, Baptist Publishing, hap don ka America ka report. Jingïaseng heh wan report. Te, nga leit tang step sha nong u phet, Malaysia u pasan nga. Nga leit thoh sla. Balei? Shibit long jingïaseng ïing jong ngi. Balei? Ka Baptist nga mynnin. Mynta te ïoh, long jingïaseng ïing jong ngi Baptist nga. Kata ka jingkmen, kani kata ka jingkmen. Ong A Trai, wat ai ba kata ka jingkmen kan jah noh na nga. Wat ai ba kata ka jingshitrhem, ban leit jingïaseng sham sha ban leit kjat, kti ka surok, ha kti ki por mynshuwa, wat ai kan duh noh na ka jingim ka jong nga A Trai. Wat ai na ïa kata ruh, don't take away the zeal of worshiping you. Wat shim noh ïa kata ka jingshitrhem ban shakri ïa me. Ko ki samla, ko ki longkmie ki longkpa, U Jisu u kwah ïa phi ban wallam ïa ki mynsiem ba kordor sha ka hima ka jong u. Lai long i para jong phi, lai long i mei jong phi, lai long i hynmen jong phi, lai long hep kynsi jong phi, lai mano mano ruh. Ïalam ïa ki sha hima jong u. Ha Saiden mynnin phone para ïa nga. Ha Saiden. Poi, para jong nga poi ka ki Presbyterian. Kaba lyngngoh ka long ba kito ka lok jong u, ba ki khun jong u ki leit jingïaseng man ka sngi sha Pahamsyiem. Tip ba i khadduh palat trai. Shi minit kim shong bad ka kmie, ki leit beit bad u kpa sha Pahamsyiem. Ha ka mynta la bud sa ka lok leit jingïaseng Pahamsyiem. Mynta sngi ko leit jingïaseng beit sha Nongstoiñ. Donbok, ainguh ïa U Blei ba ki khlem poi puli ba ka jingïaseng jong ngi ka JLT ka la katto. Mo? Te ki kwah ban leit jingïaseng kylleng kylleng. Te phone para ïa nga, ei bah, wan noh sa, nga syllok noh namar ki la kwah rung balang noh te, la shah ïa ki poi shitu shitu. Mynnin ki la leit jingïaseng Pahamsyiem, hap tu balang fellowship ki la leit hangto ruh. Wan noh sa ban ïa syllok. Nga sngewdung ka mynsiem. Shano ka jingshitrhem jong nga? Shano ka jingshitrhem jong nga? Nga ong ïa khun mynne, nga leit Pahamsyiem mo shibit. Te ong sngewthuh tymmen pat, jingïaseng shalom pat shibit jong bi, leh no. Jingïaseng ïing. Te nga khat ban adjust noh la shai la ïa, jingïaseng ïing balang no. Ngan da leit noh. Ban pynrung noh ïa ki sha ka balang ka jong U Khrist. Mo, ka la kwah eh. Ka jingshitrhem. Ban wallam ïa kiwei sha U Khrist. Ban wallam ïa kiwei sha U Khrist. Ka jingkmen kaba khraw ha ka jingim jong phi, phin sa ïoh mad shisien ka sngi ba phi jop ïa ki mynsiem ba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Uwei u university student, mo, university student, uwei u khynnah skul ba pule skul ba. U ong ïa la ka kmie, lawyer mo. Kwah leit pule lawyer. Ong mei, song ki tam jong nga, nga la ïoh admission hapoh Cambridge University, hapoh, kaei ka, ha London te. Ka skul ba ha London. Hapoh Bilat u ong. Nga leit pule sha Bilat mei. Pynkhreh noh ka bai kali bai aeroplane jong u sdang, ka leit noh lashai u ong. Ka kmie khlem ïaleh bad u khun. Ka kmie ka khlem tim, ka khlem mai, ka khlem khang, ka ong heh kane ka pisa, shi leit book ri ticket, khun leit. Te next day, ha kawei ka sngi shaba u khun un leit, ka kmie baroh shi miet ka dem ka jingduwai. Ka dem ka jingduwai, ka shim u slip. Shim u slip ka thoh. Kan myntoi aïu u briew un ïoh ïa ka pyrthei bad un duh noh ïa la ka jingim. Ha Trai pat ka ong, wat shuwa ïa ka hima jong U Blei bad ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Te ka la pynlong jingduwai bad kmie u kpa bad khun mynstep. Khun phi leit noh, la ïa kdup, la ïa doh, la ïa dait, to leit noh. Ka kmie ka leit noh, ha i kut. Ka thep ïa ka slip, hangne pla kut u khun. Te la poi ka sngi Sunday hapoh England ba u khun u ruh ba shait leit jingïaseng. Te u mut pynkhreh leit jingïaseng, ba shim kata ka kut, pynphong. Te kumno ita i slip i hap na kut. I hap na kut, u shim u pule. Ynda ba u pule, ïa kata jingthoh u pule arsien laisien. Balei kane ka slip ka don kut jong nga? Kumno ka wan kumne ka slip? Naei ka wan? Kumno ka hap na kut jong nga? Kumno ka lah ban long? Haba kut jong nga ym don ei ei. Nga lah kynther shop ngan set parking. Kumno kane kut, ka slip ka don kut jong nga? Ka pule ïa ka ktien kaba ong, kan myntoi u briew un ïoh ïa ka pyrthei pyrthei. Kan myntoi u briew un ïoh ïa ka degree ha ka jingim ka long kumta. Kan myntoi u un duh noh ïa la ka mynsiem. U ong, wat shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Kane ka jingthoh jong ka kmie. Ka kmie nga ong ba nyngkong ka kmie leh ïa u khun. Ka khlem khang. Ka khlem khang, ka wan leit pule lawyer. Ka khlem khang. Ka ong leit khun. Hynrei nadien ka jingthoh tlam na ka ktien jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka kham khlaiñ bor ban ïa ka jingkren phi kmie kpa. Ka ktien ka jong U Blei ka kham don bor ban ka jingkren jong nga u kpa. Ba ine shithi, ine i slip barit, i la ka long i shu iba heh bha. I jingkren iba khraw bha na ka bynta u khun. U khun, baroh shi miet khlem nang thiah. Ka pisa ba la thep hapoh college leh no. U khlem pyrkhat shuh. Hynrei u khlem ïoh thiah baroh shi miet. I mei jong nga. I mei jong nga. Balei i ai kane ka slip? Kumta lashai mynstep u khlem phone ïa kmie. Book ticket aeroplane. Leit phai roh kmie. Ba u leit pule pastor. Leit pule ktien ka jong U Blei. Te kmie ka ong, "What's wrong? Balei phi wan phai khun kumne? Balei phi wan phai noh shi?" Kmie ka leh mleh mo bna ai. Hynrei kata ka ktien kaba ka shithi kaba thoh, i slip ba ka thoh ma ka, ka la ktah ïa u khun. Ma ka jingkwah jong ka ka long ba u khun jong ka u leit pule kam jong U Blei. Ma uwei u leit kam shipai. Te ka kwah ïa u u leit kam jong U Blei. Ka kham kren, ka kham pynbor ïa u. Hynrei ka ai ka jingthoh. Ka sngewthuh ba ka ktien U Blei ka long ka bor. Ba u khun u la leit pule noh sha kawei ka lain, kata ka dei ka lain jingpynim. Ka kam ka jong U Blei. U Blei u kwah ïa phi ko kmie kpa ba phin wallam ïa u khun ïa phi, ïa ka khun ïa phi, phin ïalam, phin btin ïa ki ha ka lynti ka jong U Trai. Ngin sa rwai, phi rwai. Ñiah ïa nga. Ñiah ïa nga. Ba jingkut jingkren jong nga. U Trai u kwah ïa phi ban long ki nongtei jong ka balang. The builder of the church. Ki nongtei jong ka balang. Balei ba U Trai u kwah ïa ngi ban long ki nongtei jong ka balang? Namar ha ka balang ngi la nang bun kiei kiei kiba kordor. Ha ka balang ngi ïoh ka jinghikai kumno ngi tip ïa U Blei. Ha ka balang ngi tip ban burom ïa kmie kpa. Lyngba ka balang ngi ïoh bun ki jinghikai kiba kordor bad kibym sep shuh lano lano ruh. Ka balang ka dei kata ka skulbah kaba khraw tam ha ka pyrthei. The greatest institution, civilized institution of the world. Ka balang ka dei ka skulbah kaba khraw tam ha ka pyrthei. Ym don lait na ka. Kaba ïalam ïa nga ïa phi, kaba hikai ïa nga ïa phi ïa ka lynti jingsuk ka bymjukut. Ka balang ka dei kaba ngi la ïoh mad bun kiei kiei kiba khraw bad kiba kordor tam. Na kata ka daw U Trai u kwah ïa ngi ban long ki nongtei jong ka balang. Kumno ngi tei ïa ka balang? How do we build the church? Kumno ngi tei ïa ka balang? Nga tei ka balang da ka jingïalap ka jong nga. Ngi tei ka balang da kaba tem ïa ka sur ka jong U Trai. Nga tei ka balang da kaba ai kawei na ka shiphew ki stad kam jong U Blei. Nga tei ka balang pynshit rhem ïa kiba leit jingïaseng. Nga tei ka balang da kaba ïarap ïa kitei ki rangli ka jong ki ba kin wan jingïaseng. Nga tei ka balang da kaba kyrshan lem ïa ka kam jong U Trai. Nga tei ka balang da kaba ïa duwai na ka kam ka jong U Blei. Nga tei ka balang da kiba bun ki sap ki phong kiba U Blei u ai nga. Aïu ngin ai jubab ha ka sngi ba khadduh lada U Blei u kylli ïa ngi? Nga la ai ne ka sap ban rwai, ka sap ban tem, ka sap ban ïalap? Me leh aïu? Don lai ngut kita ki briew kiba ïeng ha ka jingbishar, kiban sa ïeng ha ka jingbishar ha ka sngi ba khadduh. Ngam kwah ban ïathuh ïa kita baroh. Kiba kim lah ban ai jubab ei ei ruh em. Namar ki la pynsyrei. Kim shym la pyntreikam ïa ka sap ka phong kaba U Blei u ai ïa nga ïa phi, kaba U Blei u ai ïa ki. U Blei u kwah ïa phi ban long ki nongtei jong ka balang. Kumno ngi tei ka balang? Kawei na ki mat pdeng, kawei na ki iktiar ba khraw tam ka jingtei ka balang ka dei ka jingai jong ngi sha ka kam ka jong U Blei. Ha? Ngi leit jingïaseng, shu sei na ka sei na, pla dien pla khmat, shu thep la ka thep. Ha? Thep la ka thep. Ne ta ka daw kein, ba da ka ñiew jingkyrsiew, ïa ka slip tim ruh ha pla jingkyrsiew. Ba jia shisha kata. Ïoh da ka slip tim ha na pla jingkyrsiew. Ka daw ka long ba ong ta, ai la ai me, ai la ai kumtu kumtu la. Haba ka jinghikai barim te ka jingwei na shiphew tu barim. Jinghikai mynta lei to ai ka daw ai to na. Tang ba ong ai ka daw ai. Sei la ka sei pla dien khmat tip. Don ïoh pla. Thied jaiñ ki khun ki ai katne katne. Thied sotti ki khun ki ai katne katne. Haba don jingkyrsiew, pah shaw. Haba kumta, kumno ngin tei ïa ka balang? Nga ainguh ïa U Blei ha kito ki por baroh ba sdang thaw ïa ki mane. Phi tip ngi tih ki mane hangto. Ym dei ba nga sa rong, nga sa leh ban ithuh ïa kata, to ngan shu ithuh hangne. Nga khie dang step, ong thaw ngin ïoh ei ka jaka thaw ïa mane, hangno ngin thaw ïa mane, hangno ka lum ka wah ne, hangno thaw ïa mane. Nga dep sum, nga leit mareh sha lum, dep sum dep sleh, nga shim mareh step. Poi hangto ruh ïa mane. Ka dang don kawei ka surok mynshuwa. Te nga dem khohsiew, nga phai sha mihngi. Nga ong, Trai, ai ba kane ka jaka kan long ka jaka ba ngin thaw ïa ka ïing ban pynlut burom ïa me. Amen. Nga leit sha ïing, nga la klet jingduwai ruh. La klet jingduwai ruh. Poi 10 baje wan trai jaka, u ong ïa ka thaw. Nangne te 100, nangne shatei 100. Ka mut 10,000 square feet. Dei 100 ne 100. Kumno pa kumta? Hooid, wan pa u mon. Mama jong Thrang Rangad, minister jong Laban. Ba la ïa u minister Laban. Napoh Laban, MLA jong Laban, Bah Thrang Rangad BJP. Mama jong u, u shong ha ki lendem. BSc Agri, thung pyrshmit mo da ki wire, hangto pa ada. Pynpur ki wire. Te u ong, nangne te 100, nangne te 100. Ong, haleluya, nga leit sha ka marthiah, nga shad ka tymmen, nga dem ka khohsiew, khublei shibun Trai, khublei shibun Trai, khublei shibun Trai. Kata ka jingtih ïa mane, kaba shi sngi dep nongrim ruh. Ym lah mutdur. Dep shu nongrim ruh. Next day shu dress tu nongtrei pa mlung mala. Ki kam phylla ka jong U Blei ki jia. Ha ka jingim jong phi ruh, lada phi trei naduh mynsiem, lada phi ai naduh mynsiem. Ïa haba la long jingkyrsiew, tu 10,000, tu 20,000, ym don da bai 5000 wei ruh. 10 shaneng ruh, poi 80,000, shi lak arphew. Shi lak arphew. Ïa jingkyrsiew shi sngi. Ïa ong sa wei, ai, phi la ai khlem lap te kata te. Ne ai khlem, haba ngi tang kam palat te ngi lem no. Ngi tang kam ïa mane. Bad la thaw ïa mane. Nangta wan sa ka four lane. Wan sa ka four lane, ka siew ïa tu barim. Shna sa haneng, siew sa ba haneng. Shna sa ïa mane jleng, hangte hapoh Umbang. Ki kam phylla ka jong U Blei ki jia. Te kitu ki trai jaka ki wan ai noh mo tu jaka jong ngi. Mat ki pyndonkam shu ïa mane. Nga ong shim noh. Tu jaka ïa mane. Ngi ong shim noh. Ngi ong shim noh. Namar na phi la sawa ka gospel nga ong. Na phi la sawa ka gospel. Ngi pule em ka shithi u Paul sha Kolosai. Na phi la sawa ka gospel. Na phi ki lendem nga ong. Na phi ki lendem la sawa noh ka gospel U Trai. Na phi ngi ïoh spah ban tei ki mane. Na phi ngi ïoh ka jingkyrkhu ngi pynïeng ki mane. Shim noh tu jaka. Ki wan mynnin, sngi Saitjaiñ ngi kren biang meeting hapoh balang. Hangte ïing jong ngi. La ïakren la sei ki kot. Ynda la sei ki kot pleng. Jong phi ruh ym dei, jong ngi ruh ym dei. La dei jong sorkar tu jaka. Namar balei la sei dep ka sorkar. Baroh. Ki la ïahun lang baroh bad lendem family bad ki balang Khrist family la ïakut noh. Ngin sa khot ïa phi jingseng dong ong ki. Ngin sa khot ïa phi jingseng dong. U Blei kwah ïa ngi ban long ki nongtei ïa ka balang ka jong. How do we build the church? Kumno ngi tei ka balang? Deacon don hangne ba lah ban jubab. Don bun ki lynti ba ngin tei ïa ka balang ka jong. Nga ong ïa phi kawei na ka jingtei kaba khlaiñ tam ka dei ka jingai jong ngi sha ka kam ka jong U Blei. Ka mynsiem ba shitrhem. U Blei kwah ïa ngi ban long ki sakhi kiba im na ka bynta ka kyrteng ka jong u. Ki Khristan kiba mynnyngkong na ka bynta ki Khristan of the first century. Ki Khristan kiba nyngkong tam. Kim don jingeh, kim shem jingeh ban shah ithuh ba ki dei ki Khristan. Kata ka dei ka lost note on the present world. Ka notebook kaba la jah noh kine ki sngi ka dei ba ki briew ki shem jingeh ban ithuh ba ngi dei ki Khristan ne em. Haduh te ngi pule Kam Apostol lynnong 9. Ki khun u Skeba ruh ki ïaid shalum shaneng. Ha? Ki leh mynleh nongpynkhiah ki duwai. Te utu u briew u shong ksuid u siat ha ki mo. U ong nga ithuh ïa u Paul. Nga ithuh ïa u Jisu. Hynrei phi phi dei kiei? Sngewpang phi mynsiem shah kylli mynta. Phi phi dei kiei te? Nga ithuh ïa u Jisu, nga ithuh ïa u Paul, but who are you? Who are you? Mynta sngi mo, ha kine ki sngi mynta dei ka pyrthei pisa ne. I briew ba lyngkot, tang ba i don pisa. Haba don pisa ka mut, don ka bor. Ha ïing ha sem ruh, uno ba kham don pisa, hangta ki ïalang ki briew dei. Hangno ba don doh, hangta ki dohkha ki ïalang dei ne em? Dei ne em dei? Hangno ba don ki pisa, hangta. Te nga ong peit, lada u u la dei ba duh u riewspah ruh, me wat die noh jinglong hynmen jong me da kaba leit jliah ïa u ha ka sngi. Em, wat pyndem. Wa, em, kam long kumta. Ka jinghikai Khristan kam hikai kumta. U hynmen un burom ïa u para. Wat long kum u Esau, die noh jinglong hynmen da kaba kwah syrwa u Jakob. Wat leh kumta. Ïa ngi khun Khristan. U Bah Duh u dei Bah Duh, u Bah Heh u dei Bah Heh. Oh, balei? U Bah Heh u pyndem u Bah Duh, balei? U don ka bor. Has got the power. U don ka bor, ka bor mut pisa. Te une u briew shah shong ksuid, u ong ha ki, phi dei kiei? Nga ïathuh ïa u Paul. Nga ïathuh ïa u Jisu, phi dei kiei te? Namar ki dei ki nongtrei ki nongïalap ba ym don bor ei ruh em. Fake nongïalap, hangne shi nongïalap bun ki leh kumta. Ha kyrteng Jisu ki ïeng ki lap ïeng lynti. Ki kap ki nongpynkhiah, ki leh bun kiei kiei. Hynrei ki bym don bor ei ruh em. Te une u briew shong ksuid u ong, phi dei kiei te? Ko para bangeit. Hato ki briew ki ïathuh ne em ba u Jisu don hangne? Hato ka jingbhabriew u Jisu ka phalang ne em ha phi ki samla? Ani haba nga peit ïa i pyrshah nga ïohi ka dur jong u Jisu. Ani haba nga peit ïa i pastor Remni nga ïohi ka dur jong u Paul. Ani haba nga peit ïa i dikon nga ïohi ka dur jong u Jisu. Kata kein. Kata kein. Kaba sngewsih ka long, tymmen basan em tu, tymmen ba hynriew ki ong. Balei sam pisa por election. Rangbah balang tu, rangbah balang ïa kumtu. Ki briew ki shem jingeh ban ithuh ba ngi long ki Khristan. Ha ka Khristan, ha spah snem ba nyngkong, ym don jingeh ïa ki briew ban ithuh ba kita ki dei ki nongbud jong u Khrist. To shu peit la ithuh ba ki dei ki nongbud jong u Khrist. Na ka lifestyle jong ki, na ka jingim jong ki, na ka jingkren jong ki, na ka bam jong ki, na ka jingïadei jong ki, na ka jingïeit jong ki. Ong no u Charlie Chaplin. Tu ba film phareng ba comic. San tylli ki jingkren jong u, kawei ka jingkren jong u ong kumno. Ka jingim kaba ngi pynlut hapoh shi sngi kaba khlem phuh san khie. Ka dei ka jingim kaba kordit wa. Kaba duk tam. Ki khmat ki Khristan ki khmat ki phuh san khie. Kiwei kin ïohi ïa u Jisu ha ka jingim jong nga. Dang ba peit ïa nga, ïa nga leit jingïaseng bad phi. Hangne shi ki briew ki wad. Bad no ban leit jingïaseng. Namar ki wad ïa ka jingsuk. Ki wad ïa ka jingtngen. Ki wad ïa u Jisu. Ki shem jingeh ban lap ha ki Khristan. Hynrei nga kyrmen ba kin shem jingsuk ban wad ïa ki Khristan lyngba ka balang Burwa. Ngan leit jingïaseng na Burwa. La shai khapngiah ka balang Burwa ïa mynne. Hap pynkhai ïa mynne. Balei? Nga ïohi ka jingbhabriew Jisu ha ki nongïalam, ha ki Khristan kiba don ha Burwa. Jisu kwah ïa ngi ban long ki sakhi kiba im, ym ki sakhi kiba ïap. Ki sakhi kiba im ban sakhi ïa kiwei ba ngi long ki khun jong U Khrist. Ngan ai phi kawei nuksa ba khatduh shuwa ban shong, shuwa ngin rwai jingrwai ba 371. Ñiah ïa nga. Ki sien ka ja ka thma hapdeng kawei ka ri bad kawei ka ri. Te kine ki la ïashim thlongmuh thlongsiej. Lap ha bos ki pynïap, lap ha rel ki pynïap, lap ha kali ki ba ïaleh ïashoh ïadat ki pynïap. Kane ka ri, kane ka ri. Ha kawei ka sngi, uwei u samla bad kawei ka samla ki ïeit samla. Kane kawei ka ri ba ïashim ïa kane kawei ka ri, jan ryngkat ba ki ïeit samla. Ban ïakhlad ym lah shuh. Hynrei ka ri jong ngi ka ïashoh ïadat ïa pynïap. U samla u ong kumno, da lei ngan ïakynduh ïa phi. Ngam lah ban wan sha ka jaka jong phi namar ba ka ri jong phi, ka ri jong ngi ka ïashun. Ngin sa ïakynduh hadien katto katne por ynda la thanda ka jingïaleh. Kane ka samla ka ong, em, ngam lah ban ap lano phin wan. Ngam lah ap shuh, wan noh ka ong. Wan noh. Te ka leh kumno kane ka samla? Ka ong ïa u samla, deng ïa utu utai uba don ïa ka shap jong ka ri jong ngi. Ba don ka shap jong u president jong ngi. Deng ïa utu utai uba don ïa ka shap jong u president jong ngi. U samla jong ka u la sngew ïoh lad. U la shim ïa uta utai, u la deng ha ryndang jong u. Nangta u la kiew ha ka airplane ban leit ïakynduh ïa ka samla jong u. Ynda u la hiar na ka airplane, la wan ki security bad ki suloi ban check u dei uba nangno, ban kylli jingkylli. Hynrei mar shu ïohi ïa utai ba u deng ha shadem jong u, ki ong, get in. Get in into our country. Wan sha ka ri jong ngi. Ba u la ïakynduh ïa la ka samla jong u. Kim, um shem jingeh ei shuh. Bad ki ruh kim shem jingeh ei shuh ban pdiang ïa u. Namar utai uba u deng, u symbol jong u president ka ri jong ki. Ka long kumjuh ruh ha ka jingim jong nga jong phi. Kaei kaba ngi riam, kaei kaba ngi deng, kaei kaba ngi kren, kaei kaba ngi bap, kaei kaba ngi leh, kata ka dei ka living witness. Kata ka dei ka sakhi kaba im na ka bynta U Khrist. Jisu kwah ïa ngi ban long ki nongïalam ïa ki mynsiem ba khuid sha hima jong u. Jisu kwah ïa ngi ban long ki sakhi ba im na ka bynta jong u. Jisu kwah ïa ngi ban long ki nongtei jong ka balang. Jisu kwah ïa ngi ban ñiah ïa ki briew sha ka ïing ka jong u. Ngi rwai da jingrwai ba ong, ñiah ïa nga, ñiah ïa nga. Ka jingkren kumta.